Federation of Khasi Jaintia and Garu people jong Karanikor Circle hakasi sa jan jong katayo kalayo mali a jingrap ya kawi kalong ying kabla sha bamdu no hakading hakashnong nongdait nong na Southwest Khasil District kani ke jingjia kalajia dang hakini ke kindet sngi baladam la ban kedau ba kalong yeng kabla sha bamdu hakading kadei jong ka kong West Norris nong mor kabashong basa hakashnong nongdait nong na Southwest Khasil District bat kani ka kong nong mor kadon henyau mut ki khun shushu lai thu ba kani ke jingjia kamshem layo ai issue bat kading kala bamlot ya baro ke jingdon jingem bat kumjo ru ya ki kot kisla ki jan kine bat ki jingbo jingsat omduna ya ka arlak tam kalai thu ru ka jingkem jong ka ding ka de ha ka por mensngi bat ka jingkem ding ru ka long ka bastet bha artat ba ka de ka por barang ring khyang ka beneng bat kumta ka ding kaliyo ban bamdu ya baro ke jingdon jingem hapo jong ka yeng namar kata de ka mensiem jong ka jing ngolem na kaliang jong ka FKJJP jong ka rani ko sakel kaliyo ban ai so bha da kitiar yeng na do ukhaw bat ka song pisa hakani ke sngi lai sakhilang da ka jingodon lang jong u general secretary jong ka FKJJP Southwest Khasil District uba Belsi Kharbani u president jong FKJJP rani ko sakel uba Ferdinand Yaupniau u menteri nong jong ka nong dai nong na uba Emerald Langte lembet kit khot jong ka FKJJP nong na unit Kadatian kadajere da bisa long ke ki sertifikat ki selitra ki adhar ki smart card ki chudon kam baro anti ki kedau nyebrata bula pajba ikon na ho Tijang inap baro kat no thlai tijang kan na em total baro kan kan ke sundar kat no baro laksan pyo baro batil batal di dari yang ladi yang dang cok nak lung dah cok nak lung dia sating ceja cet iyo di caci wanti anak anak cung ikon la en buru re cung ta sa ceng na ta ding ye sa le dan na hu en buru re di plerang hang na cung bu on wan tia dan wan tia man sungoi na bu cok tia re dan acuk kon sa le na gitar pi gitar de enrat ni phong wa kat chi sen phong ni ne phong de hamet nu pindet kumu menteri berepek ya ka bahagamet jong ka sinong thau apun pau ya ka jing sngongu bat ke jing kublai na kam ta jong phi kum seng balang ki badon man sim sia man pej ban khmi na kam ta jing ke ba ki pardok prasnam ki kendu laha kano jingjia ko basusi tenga ai ke jing kublai ke jing kerku kerdo na kam ta jong phi ga seng ba pinang tresir hem pinang yo kimet ki bukoj bukhya bat ba ki kam ki jong phi kinlong ki berseso laha kano ko por pidon ke jing tip len ke jing banana kam ta kano jingjia basusi ha ki snong ki thau ki ying ki sem na ya kano jingjia belai na alam nanti ki kisni por ki bro di khot ki badon apo karan course skill bar ki badon has isi jongka solasi bro yodon ta niksi kejuan jungi haniksi kelong tong kadap berpni ba kum kaseng kabagi i ye ki perdok posnam ki mat ki jinjar kantam ha ki jinjar khat jing plu no ye kayeng di we ni longkmi kasang kabagi i kilap putai kuba kano ka sujau kam sim andre hakapor balengkot kaseng kamla ban seban mo ban wan to si andre mata kaseng kawan hangne ban ai ni ki jingrap long kumsi benta ban ai musim ya upa kayeng nane ya kakmi ba wala pe kedu ikni ke jinge andre tutep ba ublai undon ka pi udai lam TV udang ai bor fi hai kam kijam kamtam ai un ai fi ki mot bokoi bikya te kedi ke jing ai jungi hane ke si bam ta kilong tenggi kadak bangiwan hangne ban solam bat fi kum ke ingasam nang ba kalong ru kalawe ya kibat sawan ru bakum ki para bodok prosnam larang ija ki kijing jar ngide me long kawe bat i kiwe pa kijem bri bekas kaseng jingiro kade kawe na kawe kaseng balang ka bapet nemta ki pardok prosnam kong aso ban ong halor kan ka jingjia ka basnosi ya ka yeng asem yang kong wiris nongmar ma westi Norris nongmar
ya kapal haji hang ne ha no kedaj kalong ke ke ba isu sangsat ha ka jing im jong ikum kibru numar bakil adu no ya ka jing kasem rei la sutu ba kam don kan no ka jing keno ya no rei ka jing ba klahi na ka jing bu ding jong i kong ya kan ka ha ba biset kitu tu te kam don kan no rei na kaliang jong i ka FKGP ran kor circle ha ka jing don lang jong o General Secretary ba Belsi Karbani ni wan hakan ka por ka bamta ta ka ba ta ka kti kan yang kti kamon jongi ni no yakini kijing ais ngob ha khnang ba kum ga jinglong jingman kum gibreu ngidon ka jing susun ai lada kano ka jing ka ba dia kendu kumi kini kijing hot kum mangilai asngau kimio ai esyo ndrai satang ki jan ka ba idon hakamet ka jong i tenre na kalyang jongi yemde kata ka seng ka ba ila ban ai kino kijing yarap ki kran lan kino ndri kat kabor ka bangila kum ka FKGP ranikor circle hapo ka syatri jong ka central body iwan menok senyang ya kini ki jing ai gibarit hai kong ba mikit bok ngkit ruyang ba kinsa yo ya kamet ka bakoj ba khia bat ka ba kongsan kalong ba hoj ki jing jia ki ba susi hubru ndrei ngis ngau ba idang laj ka mensim ngis ngau ba bleu dan lem dor kat bat ka jing jong kong West Timores nongmor